India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Phi kynmaw em jong ka jingjia shnong Mukroh? Hadien katu ka 22 tarik, te ka jingkyrmen ngi ïoh na ka shnong ka thaw namar ba katu ka jingjia kaba sngewsih 22 tarik, te namar ba ki la ong kito kiba siat pynïap ïa kito ki briew jong ngi, ki dei ban shah suspend namar ba ngi la ïohi ïa ki ba ki dang don hi shane. Ki dang don hi na ka liang u IC jong ka Mkoilum, na ka liang jong uto u protection ranger jong ka Hamren, ki u Sakari, ki dang ïa don shane, ki dang ïa leit duty. Te ngi kwah ban ai jingkylli ki, balei phi ha ka kot khubor phi ong ki la dep transfer ne la dep shah suspend ki, te balei ki dang ïoh ban trei ki to? Te ngi ïa chong suk chong suk chong saiñ namar ba ka jingwan jong ki shane, ki wan teng hi shane. Te namar ki khlem wan pynkulmar. Te ngi kwah ban ai phi ka jingkylli. Balei halor ba phi la ong ïa ki, ngi la dep suspend ïa kitu ki nongsiat, ïa kitu ki san ngut. Te balei ba dei ki khlem suspend ïa ki? Kata mih ka jingkylli. Mut haduh mynta kitu ki pulit ki dang don hi. Ki dang don. Ki shu wan hangne. Ha. Ki dang wan na ka por sha ka por. Te balei nga kwah ban kylli phi balei kumto se. Ki kata kumne. Te ïa kine ki pulit jong ngi te ki la don hangne hi, ki la pahara shatei sha kham ha khmat khyndiat kito kiba ïap san ngut. Ki bapli ki ïa shong hatu, pdeng lum hangto. Te ki la ïa jingjar hi bapli. Khlem don ka jaka thiah, jaka dem, ka jaka sah, ha kurkom ko ba dei. Te na ka liang jong ngi ki paidbah man ngim sngew ïahap kumto ban shong kum shong ki mrad. Ba jur slap, ba jur ka lyer. Kine shong kumto kum kito ki sher dara. Kumto ki ngan tap noh da kato ka tarpal. Te namar ba kim pat ïoh ïa kato ka ïing ka sem ba ki, kaba dei hok ba ki ban shong. Na ka liang jong ngi mut kumta. Ka jingïakhih na para u paidbah, ïa u paidbah da kum don shuh. La ïa sngewthuh jingmut hi malu mala. Tang nga kwah ban ai jingkylli phi halor kata. Balei ki briew kiba ong phi la shah suspend, la pynmih noh hapoh media baroh kylleng. Ka ri India la tip kumba la suspend ïa kito ki briew arngut. Kum ki nongïalam, u OC jong ka Jingkynreng bad u secretary jong katei ka jaka hi dei. Te balei pat de ki dang ïoh hi ba khlem suspend? Te mynta kaei ba da ka liang phi kum ki bor ka jylla Meghalaya? Ngi kwah ban pynbun shuh shuh ïa ki force ha ka shnong jong ngi. Namar ba ha ka leit bri leit lyngkha ka dang don hapoh ka jingsyier. Mut phim pat shngaiñ mynta phi leit bri lyngkha? Shngaiñ malu mala, tang ba kim pat sngewthuh kato ka jingshngaiñ kan long kumno, ki dang ïa leit syier. Ka jingsyier te phi dang don mynta. Te balei jingsyier phi la sngewthuh hi namar ba san ngut ki briew ki la leit bam kwai shakhmat Blei, sha dwar Blei. Te mano bym syier? Phi la sngewthuh. Ka jaka ïap jong ki kum dei shi jngai shnong. Te la jia pat de ngi leit sha lyngkha, te ka luti kaba leit shi kynta leit kumto. Te la jngai em. Shi kynta leit te kumto te dang don shuh shuh em ka jingsyier. Te namar ngi kwah ban buh ïa kine, pynbun ïa ki force. Hadien ba la pynbun ïa ki force, ki kham ïoh ban defend ïa kine ki briew ba leit ba wan ki ba rep ba riang hapoh ka pynthor jong ngi. Ka pynthor jong ngi ka dang hap hapoh Meghalaya. Ka jngai na ïing Mukroh. Em, shi kynta ïa ki gat. Ka ki dulir, ki land holding, ki pata, ki dulir, baroh ki dang hap hapoh Meghalaya. Te ngim shym la siew khajna shapoh Assam. Na kata ka daw te ngi balei kumne kumne ka Assam. Ïoh ban kyntur shi kyntur, kyntur shi kyntur ngi. Ha u snem 2003 la ïap hynriew ngut. Ha u snem 2022. Kano tarik mynta, 22 tarik November. 22 tarik November. Te dang pynkynmaw shuh kato ka jingsngewsih na ka liang u paidbah. Na ka liang u paidbah u sngewsih jur halor kato namar ba ka sorkar kam pat shim khia. Te kyrmen hi ba ngi ïa shakhmat ngi dei ban ïa trei lang bad ka, khnang ba kan ïa trei shitom lang bad ki seng bhalang bad phi ki media bad kino kino ki nongai khubor ki dei ban sngew lehraiñ hi na ka daw jong ki, khnang ba kin ïoh ban ïa shongsuk shongsaiñ kum ki khun jong ka nong India. Tang kumta.